Ka Henyo Trap Youth Council HYC Shiliang Wablay Area Unit menta kasngi kakhasan tarik unailar hapo kajingelam u General Secretary Samla Lambor Ningling Khoi ha kajingedon lang ki weipat ki dekat kaseng kila yo abane ye Kynduh ya ka branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank Senduli branch halor ki jing ujol ki babon jong ki patba kathan namar ka jing bom biang kirkom trekam jong ka ka bank Kila keno bagi Nongtrei katai ke bank ki Kren tomat bahai ki pajba ki jing bom la ban penbiang ki machine ban update passbook ka jing pen slam pad ki passbook lada apply thamai bat ka jing bom penbiang ya ka generator haba nakaliang ka seng klayo ban ya Kynduh ya ka branch manager kan ni ka bank la ya thu ba ya ka machine update la apply thamai namar ba hadu menta kamlang shu Kakarpadru iki pajba banesha shipor habede bakajing slam banyo iki passbook tada apply thamai namar kamdan supply nadu naga headquarter nakata ka daw ka slam hadu menta na lor ka jingten to med iki pajba bawandan kam haka bank kakular bakan persyang kat bala bante lakam khnang ban umduko ka jingtrei kam Kalakular ru bakan sa shimkhya habaya day barkili kijing dawa jong kaseng babanya trei lang habaro kiliang nakaliang kaseng ru ka Kynduh ki pajba banya trei lang habaro kiliang babanya buram mar kiliang ban nakaliang kaseng kan yai bu dien ye kite kijing kular baban kermen nang ni shakmat kinum jashu kum kini ye ki pajba hakani kathan